Kane dei ka Doordarshan Meghalaya bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka thup khubor mynta ka janmiet. Sha ban phai sha ki khubor kiba bniah ngin ïa peit sha ki khmat ba kongsan. Leit ngam um ka President Murmu ha Mahakumbh bad pyndep ïa ka lehniam puja ha Sangam ha Prayagraj. Ïakren u Myntri Rangbah u Narendra Modi bad ki samla pule ha ka Pariksha Pe Charcha, ai jingmut ïa ki samla pule ban bam ïa ki bam tei met ban ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah krad. Mynjur ka sorkar India ban pynlong ka jylla Meghalaya ïa ka lympung National Games ha u snem 2027, ong u Bah Shakliar Warjri. Bad smai ka seng KHNAM lyngba ki mat treikam jong ka ban wanrah biang ïa ka bor ai syrnod ST sha ki District Council. Ki khubor kiba bniah. Ka President jong ka ri India, ka Droupadi Murmu, mynta ka sngi ka la leit ban pyndep ïa ka jingngam um ba kyntang ha Triveni Sangam ha Mahakumbh. Ka la pyndep ruh ïa ka lehniam puja ha Sangam, kaba dei ka jaka kaba ka wah bah Ganga, ka wah bah Yamuna bad ka wah bah Saraswati ki ïakynduh lang. Ka Lat jong ka jylla Uttar Pradesh, ka Anandiben Patel, bad u Myntri Rangbah jong kane hi ka jylla, u Yogi Adityanath, ki la ïadon ryngkat lang ha kane ka sngi, bad ha ka jingpyllait khubor lyngba ka rynsan social media, ka President Murmu ka la ong ba ka jingïalum lang jong u paidbah paidsan uba bun ha Mahakumbh ka dei ka dak ka shin kaba ka imlang ka sahlang ka long kaba riewspah. Ka la ong ba ka Mahakumbh ka pynpaw ïa ka khubor jong ka jingïatylli bad ka jinglong ba kynja mynsiem ha ka longbynriew manbynriew. U Myntri Rangbah Duh jong ka ri, u Narendra Modi, u la ban jur halor ka jingdonkam jong ka pule puthi da kaba pynpaw ba ka dei na ka bynta ka roi ka par ha baroh ki liang. U la kren ïa kine ki kyntien ha ka por ba u la ïakren bad ki samla pule ha ka bynta kaba phra jong ka program ïakren ka Pariksha Pe Charcha ha nongbah New Delhi. Ha ka dur khih ba la pyllait mynta ka sngi, u Modi u la ai jingkren ïa ki samla pule halor kumno ban kiar ne ban jop na ka jinglyngkhum jingmut bad jingdukha mynsiem ha ka por ba long eksamin, bad u la ai jingmut ïa ki samla pule ba kim dei ban kut tang hapoh ki saw kynroh. है, उसका पहला उपाय तो ये है कि आपको पुराने एग्जाम पेपर होते हैं, उसका बहुत प्रैक्टिस करनी चाहिए। अगर आपने प्रैक्टिस की है तो पता चलेगा कि मैं कम शब्दों में जवाब लिखूंगा, तो मेरा समय बचेगा। फिर दूसरे पर, फिर तीसरे पर, फिर आखिर में जो सवाल में थोड़ी मेहनत कसब करनी है, जहां दिमाग खपाऊंगा, हो गया तो ठीक है, नहीं हो गया तो छोड़ दूंगा। कभी-कभी क्या होता है कि जो नहीं आता है उसी में दिमाग खपाते हैं, फिर आते हैं उसमें टाइम कम पड़ जाता है। कभी आता है तो उसमें ज़्यादा लिख लेते हैं, लंबा लिख देते हैं, बहुत टाइम लगा देते हैं। और इसका एक उपाय है प्रैक्टिस करना। U Bah Shakliar Warjri, uba dei u Myntri ka tnat Sports bad Youth Affairs, ha ka sngi U Blei u la pyntip ba ïa ka jingphah jingmut sha ka sorkar India ban pynlong ïa ka lympung National Games ha u snem 2027 la dep ban ïoh jingbit. U Bah Shakliar u la ong ba dang shen u la ïakynduh ïa u Myntri Sorkar Pdeng uba dei peit ïa ka tnat Sports, u Mansukh Mandaviya, ha nongbah New Delhi. Bad na kane ka jingïakynduh jong ki, ka Synjuk Indian Olympic Association lane ka IOA ka la mynjur bad ka sorkar India ban pynlong ïa ka lympung National Games kaba 39 ha jylla Meghalaya. Ha kajuh ka por u la pynpaw ïa ka jingai jingkhublei kyrpang ïa kito baroh kiba la wanrah nam bad burom ïa ka jylla Meghalaya da kaba ïoh khur takma ha ka lympung National Games ha jylla Uttarakhand. Ba jong u snem 2024 na ka liang ka jong nga, nga la ïoh ïa ka ban ïakynduh ïa u Union Minister jong ka Government of India, uba dei ban peit ïa ka tnat Sports, ha kaba na ka liang ka jong ngi kum ka jylla, ha ka jingïalam jong u Myntri Rangbah, ngi la ïoh ïa ka ban ngin ai ka shithi na ka bynta ban host ïa ka National Games hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad nga dap da ka jingkmen kaba khraw kane ka sngi ba mynta ka sngi ngi la ïoh ïa ka confirmation na ka liang jong ka IOA bad kumjuh ruh na ka liang jong ka central government ha kaba ki la pdiang ïa ka jingkyrpad ka jong ngi ba ngin host ïa ka National Games. Kumta nga ngeit skhem ba kane ka khubor ka long ka khubor kaba kmen duh pang eh na ka bynta ki khun samla kiba ïeit ïa ka sports ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka seng khun Hynñiewtrep National Awakening Movement lane ka KHNAM ha ka sngi nyngkong ha ka jingpynbna mat treikam jong ka ka la smai ba ka seng kan sa pynsngew pynsngap halor ka jingdonkam ban wanrah biang ïa ka bor ban ai syrnod Scheduled Tribe lane ST sha ki District Council. Haba kren sha ki nongpathai khubor hadien ba la dep ban pyllait paidbah ïa ki mat treikam jong ka, u Working President jong ka KHNAM u Bah Thomas Passah u la ong ba ki la lap bun tylli ki jingdukok naduh ba la ai ïa ki syrnod ST da ka ophis treikam Deputy Commissioner. Katkum ka jingïathuh jong u, kam don kano kano ka jingbishar bniah khamtam eh ha kane ka por ba ki briew ki lah ban apply ïa ki syrnod ST lyngba ka rynsan online. Ti ka state government ban ai ïa kine ki Scheduled Tribe, khamtam mynta lei ka dei online. Ki bun bha ki jingpynpeit bniah. Shuwa ba ka DC office ne ka sorkar kan ai ïa kine ki Scheduled Tribe, kaba wanrah pat de ka jingthurmur lane ka jingpyndonkam bakla ïa kata ka Scheduled Tribe category. Te kane ka dei kaei kaba na ka liang ka jong ngi ngi la ïohsngew, ngi la peit bniah bha ba la ngi poi sha State Sports Council ngin pynthikna ba kane ka bor ban ai ïa kane ka syrnod riewlum lane ka Scheduled Tribe certificate kan wan phai biang shapoh ka District Council, khnang ba kan don kata ka jingpyrkhing kaba biang bha shuwa ba ngin ai ïa ka Scheduled Tribe certificate sha kiba apply. Ka eksamin SSLC ba la pynlong da ka Meghalaya Board of School Education lane ka MBOSE ka la sdang mynta ka sngi, ha kaba 64,369 ngut ki samla pule kin ïakhun. La buh ruh haduh 164 tylli ki jaka thoh eksamin ha baroh kawei ka jylla, ha kaba 93 tylli ki don ha ka thaiñ Shillong, kynthup ruh ïa ka Ri Lum Khasi bad Jaintia, bad 71 tylli ha ka thaiñ Tura, kaba kynthup ïa ka Ri Lum Garo baroh kawei. Napdeng kine ki khynnah pule, 26,517 ngut ki dei ki shynrang bad 37,852 ngut ki dei ki kynthei. 29,972 ngut ki dei ki regular 1, 16,013 ngut ki dei ki regular 2, 1,455 ngut ki dei ki private, 1,884 ngut ha ka non-regular, 21 ngut ki dei ban ïaleh improvement, bad 1,502 ngut ki dei ban ïakhun compartmental. Ka lehniam lehrukom ainguh aidem ba la ju tip kum ka Shad Suk Mynsiem ka la kut noh ha Umtrew, Ri Bhoi District, hynnin ka sngi. Da ki spah ngut ki briew ki la wan ban sakhi ïa kane ka shad ka kmen tynrai kaba ju long man la u snem. Mynta u snem ki don haduh 135 ngut ki nongshad kiba la wan ban ïashim bynta. Kane ka tamasa kaba dei ka jingainguh aidem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw na ka bynta ka jingkyrkhu kyrdoh ba la ïoh pdiang ka la shlei miar da ka jingsawa jong ka ksing ka dhah bad ka tangmuri. Ki riewpaw khmat kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Bah Robin Kurbah, uba dei u President ka seng Khih Lang, u Bah Sukdor Kharakor, Assistant Secretary ka seng Khasi Kmie, u Bah L Sungoh, President ka seng Khasi Umtrew, bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndem, ki nongshad bad ki paid na Ri Bhoi bad Ri Lum Khasi. Ka shad ngi la lap mynta la ka la long saw sien. Ngi la pynlong, ngi la sdang ïa kane ka shad naduh 2019, bnai ba nyngkong, 28 tarik. Hadien tu ka la wan noh ka lockdown, te ngi shi snem ei ngi khlem la ïoh shuh ban pynlong ïa ka shad. Bad hadien ka lockdown pat ngi la ïoh ban pynlong ïa ka shad bad haduh mynta ki sngi. Ki nongshim bynta ïa kane ka shad hi ka kham bun mynta u snem. Namar mynshem snem ngi kham duna. Kham bun mynta u snem. Kata, ba ngi ai khublei ruh ïa kine ki nongshim bynta la wan na kylleng ki tnat seng jong ngi ba don hapoh Ri Khasi. Ba la wan pynshngaiñ wan pynphuh ïa kane ka shad ba la pynlong hi da ka seng Khasi. Kawei ka thiar buh mar jong u Anuj Bawri kaba don ha ka ïing Joven Towers kaba dei trai da u John Manners ka la kem ding ha ka por 11 pawa hynne ka step. Ka ding ka la klang stet ha kaba ka la bam duh ïa baroh ki tiar ki tar kiba don hapoh kane ka ïing kaba don marpyrshah bad ka dukan bata ha Umsohsun. U trai jong kane ka thiar buh mar u la pyntip ba ki don ki tiar electronic bad tiar computer kiba shongdor kumba 70 lak tyngka ei ei. Katba ïa ka daw jong ka jingpluh ding ym pat lah ban tip, u trai u la shu antad ba ka lah ban dei na ka jingthut ka bording elektrik. tnat Social Work jong ka University of Science and Technology Meghalaya lane ka USTM mynta ka sngi ka la plie pyrda ïa ka National Conference kaba ar sngi lynter ba la ai kyrteng ka Elderly Life Matters, A Human Rights Perspective. Kane ka conference ka thmu ban ïakren halor ki mat kaba ktah ïa ki tymmen ki kro na ka liang jong ka hok longbriew manbriew. I Kong Ïamonlong M Syiem, iba dei i shongknor jong ka Meghalaya State Women's Commission, i la long i kongsan. Ha ka jingai jingkren jong i, i la pynshai halor ki mat ba kongsan ha kaba ïadei bad ki hok jong ki tymmen ki kro, ha kaba i la ban jur ïa ka jingkongsan ban ïatreilang ha kaban ïada ïa ki bha ki miat jong ki. Mynta ngin ïa phai sha ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Tura. Ka jingkhriat ka long 14 degree Celsius bad ka jingshit ka long 27 degree Celsius. Ka jingsngem ka hawhaw ka long 79 na ka shispah. Haba phai pat ha nongbah Shillong, ka jingkhriat ka long 5.5 degree Celsius bad ka jingshit ka long 17.5 degree Celsius. Ka jingsngem ka hawhaw ka long 60 na ka shispah. Katba ha Jowai pat, ka jingkhriat ka long 8 degree Celsius bad ka jingshit ka long 19 degree Celsius. Ka jingsngem ka hawhaw ka long 68 na ka shispah. Ka suiñ bneng ka lah ban rang ha kiba bun ki jaka. Shuwa ban poi sha kaba kut jong ka thup khubor, ngin ïa peit biang sa shisien ïa ki mat ba kongsan. Leit ngam um ka President Murmu ha Mahakumbh bad pyndep ïa ka lehniam puja ha ka Sangam ha Prayagraj. Ïakren u Myntri Rangbah u Narendra Modi bad ki samla pule ha ka Pariksha Pe Charcha, ai jingmut ïa ki samla pule ban bam ïa ki bam tei met ban ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah krad. Mynjur ka sorkar India ban pynlong ka jylla Meghalaya ïa ka lympung National Games ha u snem 2027, ong u Bah Shakliar Warjri. Bad smai ka seng KHNAM lyngba ki mat treikam jong ka ban wanrah biang ïa ka bor ai syrnod ST sha ki District Council. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet. Haduh mynta ïashem biang bad phi lashai ka sngi, khublei phi baroh. Tiffin pack करो। राजू, मोबाइल छोड़ो। अरे दीदी, वो बैंक का नंबर चाहिए, रिफंड ही नहीं आया है। मिल गया। अभी कॉल करता हूँ दीदी। बिना नंबर जांचे? अक्सर जालसाज बैंक की नकली